Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kat ba ke jela borok kowe, kumjuk sarkar jela kadang rakhi ya ke jingtap, sau penyus nam ke jingyo ela ke jong ke jela ke Bapura, house nam kat kendai spa nyo poe, hadian bala peniklat na ke jela Assam, kadang ya chaprang, ke seng khasi Students Union pan, kam sengoy ha bonju rakhi ya ke ni kesngi man lau snam, ke kedaw bala pelong ya ke ki siu pan perkhat kumta, ke dei namar wat la ke jela Meghalaya ke layo ela ke jong ke jela ke Bapura, Henry minta la sau penyus nam, kadang don ha pedeng gi babun ki jerwat la kalong ha ki kam penroi bat khamtam, ha ke jingbom syai uput usam ke jela Assam, dei halor ke ni ke jingshon mensiem, ba ha ke ni ke arpui Kula lengkot arajar kat kendai kala mi surok ban rakhi Henry ban kersiu thia ek sarkar halor ni ke benta dak ba penlong ru dak jingle ra dak jing tho dak plakat ki bakren halor sibun ki jing duna jong kecela kham tamu put sam ya kini jing tho ki plakat la lai panwa ru ha ki kenro jong State Central Library Shillong kat ba jing rakhi jong sarkar kadang ya susu tham auditorium ke jingshim jong ki si ke senjam mamta kasngi kalong sebentar jong ke jing yakhi ba jar ba jengki ba jai jong seng halor uput usam ki bangi jula sakhi na kapor ba kabakot ding i ba ka je kenduk jeng e de ki pardok persnam pasong hai border kapur ka Assam sau phonyo teli ki snam ki latulun ya ka jingyo jala la ka jong Bapura ki sarkar ki lej bat ki wan ki menteri rangba ki lej ki wan Henry kabas ngaudio kalong ba haduk mentang impadi kanu senjam kaba long jana ya duk tata ba sarkar kan simkhia duk tata ban bet madori uput usang kaji pelong ka seng ban sim ya kan senjam ta sngi banwa kijing tho keleng hangi so Shillong pat sabro ki distrik bahap apo kajli jong gobri nyutrat bro koi ka pen i ba ngi kum kaseng ngimpat soya hap pandrakhi ya takami khaliadi kami ong wala ka sarkar ka pelong program mamta kasngi namar ka jala ngin rakhi gumnu ka ta ka jala ka ba nyok jong jala ba tang uput usam ru ngimpat itu utau kadai ka kerwo komisi jong kaseng sarkar ba ka de belong agresif no ni syakmat ban penbet uput usam ngan chupan kan mau bahwa arjar sepau habunai mi Saungut ki perdok persnam jungi ke klenyap nanti polang pi hakuli jong Assam. Ki senam ba khndiat senam ba manswa hai benta jong ka blok tu ka school la syapan pra hagi bor jong pulit jong Assam. Tingi snow ba kini jingjia ki bro ki pelong yingi kum kasteng ban snow kia jor do kata-kata. La bun senam nilai dawa sarkar ben penbet no mardor yo put Assam papaka Henry ngisui wa kata kajing penbet put penbet sam i ka syukut tang hajing yakran hapdeng i artli sarkar ngem syam la i kanu ka dak ka bolong sena ba nam ta ba kan sim khia du kata penbet ya put usam ti kana kani ka pen i ya kajing bom mlong sincere jong ka sarkar ka bom syam la sim khia ban ple jemut hadu kata ban penbet sa put usam tingit khamba kani senjam jo ka seng kan ki ka ba jajar ka belonti ka ba jai ka sarkar kan snow but kan peni di kam nang ni syakmat namar ngilangnya ki kam drama politik hai border na kapor la dei kapor sarkar kam desu ban kren ka ktien la dei sarkar bakan peni di kam namar phi na kapor spor ngi kren ya kata ka jinglong song sngani hi border kaput ngi iba sosi ban ong ba kibor pahara jong ka sarkar Meghalaya ngi iba kisim sting do kata ngen mla su ban thu ka i ka daw tan rai Henry ngi hap ban ong ba ka dei bom sim khia jong ka sarkar ka jungi ti ngai ba ka sarkar kan da pan i na udah hikam ti lada kanang yelong Shillong kumni na liang ka sengru nginam song klikti en peteng i ka jong jing dawa jungi ba ka sarkar ka ban address mardor yo put usam haklanti ka babet ha kasan trip jong bunai April jong snem arajar khat pra na kliang ka seng ngila bu da jing tho bat ngila knuk markhmat ya chief minister bamanta dan rakat du deputy chief minister
bat katu ka ningut ki cabinet minister tu kopor ngilekren ya tai sani jan hadu arkanta ke bon ki isu mijakren bat kawai ki isu mijakren kalong kolor kene border isu ting sngoba kala de sarkar ka pen ide kam sekan opoteli jing tho ngadang ye pen sngo sarkar ngam thrai bi sarkar kan matla kan kelut ndai ka sarkar dam suthu ka de i ke jing jia na kapor support border kapot tinga thrai lada ka suthu lad kidon kata ka jingkit kli namta ka jalai borok kawai ka jingsong sengan put gi paradok persna put usam kada di kamram sarkar bakan pelek dal jong hikam namta barmara ka jingsong sengan bat kham tam pan pen pet no sendon ya put usam bapura